Kebetulan sebut perlo bang pedia subhan BP sesian pasca kan di YouTube channel kan jeng pentamai. Di perlo mentas sing amla haru kat no bat pesutu EP ndai ngang duai bat ngangen ba uble undiarap yang kenang bangala pesutu EP bat ngaduai ru ba uble undara kala bat pila ban sutu sepang kan dia topik. Di siapa yang sedang tong ini duai. Au blek paji bab ding hande klemat try kan ngai keburam bagaji ro shme ngai khuble ya gaji ro kat ko jome bat ngi iwe be khamtam dry space ngam lari lasma ka dongi ba balai ngi jima jimsa jipang stong jangi mam la khu ko dop ndap bian juga puchingi baro isu be jonga hande klemat ngaduai bam subha bandara kala bat ngi habangian haswa bangini sam ya kani keketian ke jome dry space ngam bangini pet ke ke bame me kwa ban kren ling ba jang bible yarap ingi dry space ngam sutu ban champang ya keketian ke jome ba khamtam dry space ngam bangin la ban pran kam ya ki haga jilong jem jingi ba man lagasngi ngilong kinong pop try kra ba bo singi le pop lai tamap try te ki pop kan kang ke jongi bang si me ba si poj em jingi ba kini ba ri pa kang disu amen ti polo mentas hia kwa mane sam bat phi shapang ka jingur khu baning kong e ka ba uble ula ai ha ngi ki breu bat kata ka jingur khu baning kong e ka dei ka jing shong kurim bat kumbangi tip ring ba jo ka bible bangi pe ya ka bible ngi shamba kadan ka art liha ka ba maning kong aba uble ula thai ka badeng ba ka khando ngila yu I ba kida atri ki jur khu ba karpang ka ba uble ula ai hi ki ka wei ka de ka jing shong kurim bat ka wei pat ka de ka sabatan ladangi phai sha ka prathai ka ba ni sa menta ni I ba ka prathai ka la jot shisha bat ni I ro ba ki shijur ki khlan no ki long yin long sam ki pai ki pra ni I ba ki chenrang bikin thai ki ya sakama shari satai bangila ban I shibun ki ka ba om dei ban jia ne ban long kat kum ka jingkwa ka jo uble ka jingkran jonga mata sngi ka dei shaphang ka jing shong kurim kum ba uble ula thau yau adam badia ka em ula thau shijur kata ka dei ushinrang bat ka kan thai kita ki dei ki shijur andre habangi pet pat sha ka ne pathai ka bangi shong I sa menta kia shong kurim shinrang para shinrang bat kan thai para kan thai bat ko society ka jongi ru kala sha ekini bakin le kumta bat kumjuru ka sarkar kala ai kala sha ban shong kurim shinrang para shinrang bat kan thai para kan thai parlok ngamshim lawan hani ban persha ya ka sarkar le noi no renga kwa tang ban pesutho EP ka ba ka bible ka kren ban pinchi sha ba uble ula thau kan thai para kan thai bari shong kurim nation rang para shin rang ban shong kurim ditong india pet sha ka bible ka ka ba ka ong habangi phai sha ka jing pelong creation ni I ba uble ula tha u yau adam tene pet sha ka bible sha genesis kalong ka ba ar ka khat ka ba khat phra ka ong shaphang ka jing thau ko jong ble tong india puli bat utrai uba uble ula ongru ombet ba uta ubre unsa manwe ngan thau ye u ka no sumar lem ka babiang hang ne parlong I ka no ka long ka ba shai ka ba uble ula kren ula ong ba kam ba ye ubre ba unsa manwe ha ba upe ye adam ba uya manwe upe ye gimrat ha ba upe ye ka kper eden uble ulai I ba wadam ulang marwe namar kata ula ong ombet ya ubreo bansa marwe te ula thau ya ka em bakan long kata kanong sumar lem bat u te parlok ngin pet hakanu rukam uble ula thau ya ka em ngin phai sha genesis kalong ka ba ar ka khat ka ba ar phuwe tagin ya pule te utrai uba uble ula pengat hau adam da ka jing samthia ka bajur uru ula yo thia bar ula shem ya kowe na kish ing krung jo u bar ula set pat da ka do ha ka jaka jongka ka khot ka bar pu ar te utrai uba uble ula pelong ka brio na kata ka ing krung ya ka ba ula shem na uta ubrio bar ula walam ya ka ha uta ubrio te perlong ilai I ka ba ka bible ka ong kala kren sha ba shaphang bakum no uble ula thau ya kanong sumar lem yau adam hang ni parlong ina I kalong ka ba sha shisha ba uble ula thau ya ka brio bakan long kanong sumar lem bad u adam
But ula hakaduru kam ula thau yak em da ka ba se yak we ka krung nau Adam ba ula thau yak em bakan long rengkat lem but matsumar ya ka kper eden baro ka we handrei parlo ka bangi pet pat sha ka de ka prathai ka bangi ngi em menta ni iba ke shong kurem shinrang para shinrang ba ka thai para kan thai habangi pet ya ka ne ite ba kam long kat kum ka jingkwa ka jong ble lane kam de kat kum ka jing thau ka jong ble habangi pe ka bible nga isha ba ble ula thau ya ubrio bat ya kabrio bakin long ki shijur bat shimla thau shinrang para shinrang lane kan thai para kan thai bane shong kurem bat ble ula thau ya kabrio da ka basai na ka krong ka jong Adam bat ula ai ya ka hau Adam bat haba ble ula ai ya ka im hau Adam ula ai ba khnang bakan long kata kanong sumar lem bandan ketilang ha ka batrei kam trei jam ha ka basumar sukher ha ka pendap biang ha ka kibun jat kiliang menta ka bakong san ka dei ba la thau ya ubrio ba ya kabrio ban ya sa lang ban ya trei lang ban sumar lang ban ya dan ketilang ha ki ba dan kam ban le kat kum kishijer bat kumpa uble ulo ong ombit ya ubrio re kabrio ban sa marwe ti parlo ngakar parit na phi bas go bha ban hikai ki khon ki ti jam phi ki paramar jan marpa ki bahing basem bakin ya kat kum ka jingkwa ka jong ble kat kum ka jing thau ka jong ble kum kat kum ka bible baula thau shinrang bat kan thei ban long kishijer shinrang para shinrang lani kan thei para kan thei ti parlok tu ini kan mau ba ka jingkar khu baning kong haba uble ula dep thau ka baning bar ka khando haba uble ula dep thau ni par thai baro ka we ka de ka jing shong kurem ka baula ai ka de ka jing shong kurem ka ba ula kar khu kar pang yaka bat ula thau shinrang ba kan thai bat ula thau ya ki kme ki patamen ga jongi wadam bat ka im ti parlok ka ne namte bahadu ka no ala chu phi hendrei ini kentian ba khendian ngakwa ba phin yesu thu ba ublei uit yangi iwe pe we ba pa mangi ngin ya palat ya ko hukum ka jong u te parlong nga kermen ba class thu ban sko bha ma be ngala dan ke ka jing bakla bat ngawman hang ne ban persya ka sarkar ne persya ino hendrei ka kwa pensya phi kat kum ka bible ba kum no ublei ula thau hatu ublei ula thau shinrang para shinrang ban chokurem tekan thei para ka thei ban chokurem re bagi pe ka bible ngilai puli ba ublei ula thau ya ubrio bat ya kabrio bani chokurem ya u Adam bat ya ka em te polok ngis kham ba pinjai wat bania shusho ki badan kam ya phi bat sko tho ba to ublei kur khu ye phi kanawan ke si ki por jem jong phi bat ngis kham ru ublei kur khu ye phi bat ngin sai kan do biang par ha ka we par ka video